Ki samla pule ka North Eastern Hill University NEHU ki bapelong jinga ki haga katway tarik unai weng kila dawa nak Presiden gari India ban wengkam no mardor ya Vice Chancellor NEHU Professor PS Shukla halur ka jing no ba sham lala un penbet ya ki jing ki badang yai beteng hapo ka ni ka school ba. Ya kani ka shithi mudui la pha ringkat lang da North Eastern Hill University Students Union NEHUSU bat ka Khasi Students Union KSU NEHU unit ki balalam khmat ha ka jinga ki shatngan ka bala yat mentala news ngi kinthi ka shithi kala ong ba Vice Chancellor ula shuja club nakakam wat hapdeng ka jing shatngan jong ki samla puli hapo ka university kala yat menta news ngi na du pas dang ka jing shatngan Henry wat hapdeng katnis ngi bakala yat ka jinga ki jong ki samla Henry Vice Chancellor sham lala ban pandap yala ka jong ka kamram ka jing ja nga jong Vice Chancellor hapdeng ka kam khlem ka jing a jing tem kadai ka basngau khia shibun bat ka penpaw ya ka jing tolot ha ka jing long nong yalam ka jong u bat ka jing bamla ka jong u ban le a halor ka ni ka jing ka badang yai peteng menta ong ki ni ki arseng da ka ba benram ha ka jaka ban shim benta ban le a halor ka ni ka jing ka baya deb ka jing shat thangan jong ki samla puli Henry Vice Chancellor sham la le a bat ula ja sendan na po ka campus ka bapen iya ka jing bamla ka jong u ban tel akam ya ka jing long jing man halor kini ki mat ki bakhia shibun ki samla puli ki sngo ba Vice Chancellor de shu ubabit ban yalam ya ka university ka jingbam lar kam ka jong u ba ka jingbam khen kor ya ka baha ka met jong ki samla puli kala khata ajor ya ka buram jong ka school ba kumta ki seng samla puli ka kentu bade ban wengkam no mardor ya Vice Chancellor nakakam ka ba uban kila dawa ngi kerpat jor ya ka office ka jongphi ban shim mardor ya ki sin jam ban penbet ya kini ki jing bat ban pentikna ba ki jing torekam jong ka university kin yat bet ya renti na ka benta ka baha ka met bat ka jing mantoy jong ki samla puli jong ka benrap ka shithi na lor kata kini ki samla puli ki la pentip ru ba ka ni ka jing shat thangan ka jong ki kelas dang kata baha ya ka koi ka khia jong ki samla puli ki ba pelong jinga ki ki babur na ki kila poi hospital namar ka jing kem telot na lor ka jing her jong ka blood pressure bat ka shini ka jing bam dan jong Vice Chancellor bat ka jing bam a jing tip lanu un wan pai kala bu ya ka jing long jing man jong ki samla baya ki hapdeng ka jing ma kila ong ha ka ju ka por na ka liang ka Vice President ka KSU NEHU unit ka Cecilia Pingrum kala sha penkit no shapo hospital hadien ka jing kem telot ka bakensan na ka jing sha thangan ka bala ja menta sha ka sngi ka bahnyo haduk menta kiladon baro haduk khandai ngut ki samla puli ke bala poi hospital ha kabaya sangut na kila pelat no bat ki balawan ban penyasok biang syaka jinga ki ha ka shipau tarik unai wieng ki bor penyat ka NEHU kila mudui da ka ejahar halor ka jingjia syak kawang ma ka yengsa bat ka kali jong Vice Chancellor ka NEHU ka bala jia ha ka miet jong ka khandai tarik nai wieng na kaleng ki bor pulit ru kila pen khlanya ka jing pahara hapo ka campus jong ka ni ka school ba